thom ki kubol ong ba kiling sun thama ka Israel ki lale ban thom bore ki benta ka nong ba dara jong ka Syria ha ka singi ba ar hadin ba ka por ban pen phai bre markil yang bat ka Hamas kalakun. Loong ba ka Israel ka lale thom bore ka snong ki suwe ka badan kumba ar 4 kilometer na ka phangsa jong ka Damascus ya mentahi kam shimnadon ka no ru ka jim pen phai ktin ne ka jubab na ka liang jong ka Israel ha ba ya de bat ke ne ka kubor. Hendai kinong snong jong ka Syria kila saki bat pen bena ba ka te ka kubor kalong ka bashisha kabakile i basaki hi dala de wala nakal yang kiren san pathai kubor kim jom la pentikna